Ka jingpule na ka kitab u Nahum, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 3, bad ka lynnong kaba 3, ka dkhot 1 haduh 3, bad 6 haduh 7. U nongpynjulor u la wan ban ïaleh ïa pha. Buh briew ha ki kot, ap ïa ka lynti, pan poh ïa la ka syngkai, lum lang ïa la ki paid ïaleh. Ka sti ki riewkhlaiñ jong u ka saw, ki pyrton jong u ki riam saw synñiang. Ki kali thma ki thaba kum ka thylliej ding, haba pynïeng kum ban ïaleh. Ki kulai thma pat ki kerdem, kordit ïa ki nongbah ba la pher nop ha ka snam, dap tang ka lamler bad ka martuh, khlem kut tang ban kurum. U dieng sympat u riew, ka shalyntem ka lynther, ki kulai ki mastieh, bad ki kali thma ki kynthieh. Ki shipai shong kulai ki tynrah, phalang ka waitlam, thaba u sum, byllien kiba ïap. Ki met ïap da ki kynton, khlem kut ki met jong ki ba ïap. Ki jynthut ha ki met ïap. Ngan sa kawang ïa pha da ka jaboh, ngan sa leh bijot ïa pha, ngan sa pyniew ïa pha. Baroh katba kiba peit ïa pha kin kynran na pha bad kin ong, la jot ka Nineveh, ei ban pang nud ïa ka? Nangno lah ban ïoh ki ban pyntngin ïa ka? Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 32, ka dkhot 35 haduh 36, 39 bad 41. Haduh ka sngi jong ka kput bad ka nongkylliang, haduh ka por ba ka kjat jong ki kan lait leh. Ka la jan ka sngi jinglanot jong ki, bad ka jingjot jong ki ka wan marmar. Naba U Trai un sa pynwan ïa ka hok ki briew la jong, bad un sa isynei ïa la ki shakri, ynda u ïohi ba kim don bor don sor shuh, ba u mraw ne uba laitluid, ym don shuh uwei uba sah. To peit ba nga keiñ nga long uta, bad lait na nga ym don blei mano mano. Nga nga pynïap, bad nga nga pynim. Nga nga pynmong, bad nga nga pynkoit. Ym don mano mano ba lah ban pynlait na ka kti jong nga. Ngan sa shut pynnep ïa la ka waitlam kaba phalang, ngan sa sei ïa la ka kti ban bishar. Ngan sa pynhiar kput halor ki dusmon jong nga, ngan sa ai ka nongkylliang ïa kito kiba isih ïa nga. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 24 haduh 28. Te U Jisu u la ong ha ki synran jong u, lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, to un len ïa lade, un bah ïa la ka diengphna, bad un bud ïa nga. Naba uta uba kwah ban pynim ïa la ka jingim un duh noh ïa ka, hynrei uta uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga un shem ïa ka. Kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei u duh ei ïa la ka jingim? Da ei u briew un ïapeiñ na ka bynta la ka jingim? U Khun u briew un sa wan ha ka burom u Kpa jong u bad la ki angel, bad un ai bainong ha uwei pa uwei katkum ki jingleh jong u. Nga ong ha phi, ba don na kiba ïeng hangne kiban ym mad ïa ka jingïap shuwa ba kin ïohi ïa u Khun u briew ba un wan ha la ka hima. Ka Gospel jong U Trai.